Tebak long pi la ju syak than em. Syak. La syak. Na te haba pi yok bam pi bam kadang ne pi bam tahan det. Ya. Pi bam tahan det. Menno pi bam ja. Menno pi bam ja long menno sa pi bam ja. Bom. Bam bon ne det. Ya. Men ta dan khao ne em hay. Dan ra. Dan ra. Te pi lek kum na pal sibet de bam dan khao. Sin bam na ka em. Haba Hab syak tenangan. pi hab ju syak than. Men ta te to kong ma ni kon ni sam ai ka jing sungo yo ble tai kan ra ba ngila yo e kan du ma hadin ka to ka jing ba jing yo e jing ya ka to ka video ka ba phi sham jin jar se sama ya ka ba ka sham ka jing em ka jong phi dan ka nongot ki khon phi dan ar ngot ki khon te kini ki we ki para jong phi ni shan rang te shi tho engi mo kang na ma ba hadin ka to ka jing pala video ka jongi ta long la bon ta ki to ki nong kar shan ki jongi ki bala ajing kershan kan nakam ta kalong yang kajong pit sa sisian mong ikwa ban tep yang ba ka long kalong kum no ka bam ka di ha yang kajong pi Nim yo ka bam ka di tiba de ting teng da iti mama jongi yo bela ting yo ai ban bam da i mama jongi yo bela ting ha ban sha macam te ha ba de ba kan ki long kalong kum no ka jing bala shne ka byang ne long ajin ja ban yo biang re ting teng yo ai ban bela ting teng ke yo ra tang lai spa chi si bai no si te ni la lai spa shis ngi yo te ha ba kum ta ka jing bala long ha ka shita yo phi shi yo ka nos ngi ting teng yo tu ar si ting teng lai si tu ting teng de yo ri yo ra hi ha su ji me te ha ba man ta ki po long ba de ba slap kum ne ma phi yo bala hi ha em phi yo bala te phi le kum na pat ka bam ka di ha ban sha tu ya da yo da ha ban bam yo de ha sha ni tu te kila judan ka to ka por ke ba phi ju ya sha than don bon sen ne teng teng bun sin bi ba bon sen ba image ni la klat de ni sa tang kum ne prakna kini ki para arngon bat kini kun jarngon bat te mama bam le garan re dem image ni la dap lai sna man tai la klat te na din ba image ni la klat ro sai lok ro ila i te du ba i me ba te lok jang ila i te mama ke ba pe yang ni la dai yo de la dai yo ban le bela te ni ai ban bam la dai yo belar teng ha ban syak tu sintang ha bai mama ai ban pai re yang belaro nim yo re ban syak tau khau ting ha ban i kyu sudah nim yo khau ban syak te ha ba man ta phi dan khao ne ban shat phi me dan khao ra na do man na phi khlam ya bam ni bam ni step tang ba ya bam bang tu hinggit long phi ai bam ko no pa ki khlong ha ba phi ang ba phim dan ma ka bam bang yo ding bam ni bang yo arte ha ban syak kin ba ban kala ke jing duk de yo la ko ban khit te kong ka ni ga long ka ni mo ka yeng ka jong phi te ka long kum no ha por slap perselap ke cawi kum tu pe isi kum cai kita punya ban sedaka ciri tentang jur islap kum tu te kan kayu ro jihi ini or ajak sama yang manusia benda te ba de ba ka ni ka school ki ni khlong ki laj ne phi khlam pha sho mình semua apa alai tang ba ngamla arban kersan tu ba namar la ban pala ke jengdu tang ban bam hayung ro mi yo te ngamla arban kersan para wa ban kersan ban pelai penang ki tang ba ngamla phim yo la mo
long teba long pi la ju sha than em Dạ. la sha na te haba pi yo bam kadang ne pi bam tan det Dạ. pi bam tan det man no pi bam ja Dạ. man no pi bam ja long man ne sa pi bam ja Bom. bam bon ne det Dạ. te pi dang kwa le school ne em Quả. pi kwa man no pi kham le school show Đã được bật khát mấy đi khám đi ra. kham le ra te man ta dan khaw ne em hay Gan ra. dan ra te pi le kum na pa si bet de bam dan khaw sin bam na ka em haba Hấp sẽ thân. pi hab chu sha than ta ba kum ta pi la than na kum no na man ta than em pi la than pi pan than em than pi ba la than em than te pi le te ba te thoi angi la da pi bam ja pi bam ba oi pan jin ta Bom là cái gì serum. da ka e Là gì serum. der sarom te ngi dani ai ma ban ai man ta bat kini ru barok khai ki dei be na ka lyang jong ki nong karsian jong ima ai to pisa ai to sim ka to ka pisa handiat e ma ka to ka de ka pisa ka ba ngi yo na ki nong karsian ki jong ni te ki don ru ki marba mardi ma ba man ta ki ba ngi yo ai ha yin jong phi bat kini ru barok khai ki wan na ki nong karsian jong ima bu ra ve bu to te kini mo ki yo ki kini mo kang ki ai ki marba mardi ki bangi yo na ki nong karsian ki jongi ani ta adon lod ubat khaw bat phan bat phanyang na dong hadong la adon lod ma ki sini slasha udai baro te kong ki ni mo ki ai ki marba mardi ki bangi yo na ki nong karsian ki jongi bat marsan pelak atau ke video te ngira yo ai ka to ka ni kin ai ki jingkersian ma ki bangin pen poi sing jompi te ngiru ngilang ngila asno tenat bangila yo ban yarap ya phi ma na ba nang ba ki nong kersian ke jongi ma ni baro kila orlang sisa ban yo aji rap phi te ngi kwa ban ong ba la da don ka ai ka jing e hadin habur ru ha ka leng ka bang ka di te sa shi pen tip yangi ma te sa shu phone be yangi ban nin sa pai ha ka yang ko jong phila da phi dan kanu ka jing e jing jar ma te awa kum ta long phi kwa ban ong e ki nong kristian jong ni ki bala ya rap ya ka ni ka long ya ka yang ko jong phi ma ban pen pai ki ni ki mar ba mar di lambat ki pisa te phi dan e ban ong Aku ban ai thuk le hi ba. to Ku le shibun ni ka jing arab jong pi la ban poi ni ka bam ka di ban ni ka ying jong ni long ki kun swat la shen pam. Ito ble un nak ku per do ya pi. Nang ne sakman. te kong la phi ong ba long ha ka po I pa phi ru im dan shu ma Idon de don tang banga ngade ipana. oh Ini ki para aru ki de patrai. hai Ada du ba imei jong ni imdan shu in salang ra ban ni. hai kham sa lang Iban ka ying kur. Tang menta shi benai kum tu iwan kai ban wan pe. ai wan pe ki khon Tang ba ban shu ong sa du ang ne te hum nang ra. ah kamot I pa tra jong phi ila khlat ne Idon ni tang ba ila yo lok sha. ala ya lok sawai te ba kum tai pa tra jong phi long isi wan pe ne ju wan pe shu te long menta te phi don be imama Hai. te ni Ma ru menta idang ke ka tu jing pang ga juk ta ka kli. Ibe ir kan ban shong lang ne. oh kamot menta I dan jing sitam ha ka Sin shi benai ka juk ke. hai ngol iken ka to ka video te phi ang shi sin shi banai ka ju khe ma long ha ka to ka video long ba isang lang ma
te mentai be I kram syong lang na ba I la yo pang biang to ka jing Kadu ba tu kasi ba I ban ka video. Hai, Kadu tu kasi ba I la ke ka tu jepang. te ba da khe ka to ka jing pang long kat no sngi ai kan ne Si ata yo tu ni. arta yo te haba kum ta long dala ne ka to ka yu laju li sem da wai ai Ya. phim ju li sem te long ka ka ba na ma ba onda par khat long tang ka bam ka di ro long phe jin jar ma ban yo long ya ka ta ka bai da wai da shen le te long kala ta ai te te mele haba kum ta man ta phi la kamen em pan Oh, kamen ba nama hagi la pan poi ni ka ba. tem le ra sa shat no no ba kini ro athra ki kadang I bat ngi ro ngi hablet no pa sa shawai pa ka yema bat kalen ti ro kalong ka bajangai te nga kwa ban ong byang ye phima sa isen ba lada phidan kanu ka jing e te sa chu phone yangi bat ngin sa pa ka yang ka jong phima lada phidan kanu ka jing e namar ba kumbangin pentep e phi ba lada ka don kanu ka jing e ka ba ka yangi le ban ya kan do sisian kam dei tang sisian dei ngi yarab be la kat ka ba ki kwa kat ka ba ki don kam te kam dei tang sisian lada phidan kam byang hadien long ngin pai byang hi te tangkat ta hi kong kubisi bon bat insa syampat mo hadin habot te nginya le shwam ta te kubisi bon kloi ba Lấy vậy. kong pan Tại cái tập sinh mà Lấy vậy.